Kaseng Nyotrap Youth Council HYC haka step apply trik jemang kalalek ban kendang napang ya ki prapo kili ki ying ki sem jong ki barjala ki bashna be an haka jaka jong ka defense estate halum survey shilo kabala kala longru kum ka jaka slam kani ka jinglek kendang jong ka HYC kala wan longru hadin ka jingkut no ka artayo ba ka HYC kala airport hadin ka jinglek jurep bala penlong da ki bor penyai district haringkat kinong ya lambat ki dekhot jong ka HYC hakane ka jinglek kendang la sakhi ya kinong ya lambat ki babun ba ki dekhot jong ka seng HYC ki balalek tur pai ba syakate ka jaka ban kendang na phang ya baro ki ying ki sem ki balashna be an hakane ka jaka haka ba ki bor pulit ki la hab ban shupet tang ban khanglat yo mi kanu kanu ka huri hura haba kren shakilat pathai khubor u president HYC uba roy ko parson rem ulaong nila ap khubor na deputy commissioner hakabaya David ka jingdawa ban kendang no yakine ki brew ki basyong basa be an hakani ka jaka halum survey hapo ka artayo henry kim shem layo jingtip AA ru kat hadu kani kasi ulaong baki layo jingtip ru baki to ki brew ki badan kti hakikam khayidrok ki balami no nakani ka jaka kilawan phai biang syakani ka jaka kumta halor kani ka HYC kamban se ban shimhi yakini ka sinjam ban kendang yakini ki ying ki bashna be an hakani ka jaka kaliang jong kaseng menta kasmi kinong ilam jong ka HYC seng kemi rangkat ki khot na shalong bat ki unit ki circle ki ba markhat bat ka sor shalong nilai mi ban let hang nia po lom sorbi ku mangitip na kaliang jong kaseng menta jandon sibanai bangilet banjurip bat lap ya kitu ki beri ki basong be an yang tu jaka kidon gilong yem rapo du sispa tuli adin kata ngilalik bani kendu ya ki bor badai pet ya ki district ya ka district administration ya DC bukumju ya deputy chief minister ban penpa ba kidon gini ki beri ki basong be an yang kani jaka ndai tang bagi song be an lengba ka jinglek khandra ka dong ya ki gisni ya kinong de ya drugs ngiyo lum mi ki jingtip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng ka jaka pedeng ka bami ba supply udrak sang dia pok shlong kadi gani ga takanang ni namari kini gi briu om don batip om don babu jingkhen ki wana ai ki lecha ai ki de gi bana kanu gari na kanu ka jaka te kemot ki yo le kat bomon ki supply udrak ki penjat ki kon samla jo ka jai penriu jong ni te hadin artayo ba na kaliang jo ka district administration kalawan benjurim ringkat lang bat ni kalaiwi da ka basay EDM mo buwan na to kasngi CEO jo ka municipal kibriyo jong ka cantonment kilalap to ka basay ba kini kibriyo ki syong kisa ang ni jaka ki syong kisa bean hindi tang kata ngitip syay ba ki bor pulit ru kitip ba ka jingjlay jong drug sang ni po sor silong ka day ka bami na kani jaka nilayo jingtip bahadian man kaliang jo ka seng ilawan na kitisngi banwan jurep banwan lang bat ke district administration kini kibriyo ki badon benta ka bakhay drug kilapet na kani jaka nangiyo jingtip pa menin menin gasngi kilawan phai biang namar ki perkhat baka seng HYC kan sulong kum ki wei pat ki basu he tangkania he tang ka tien ngimle ya ka kam tingi kwa ban pen i sa ka ben riu ke HYC kam dei ka bahe tangkania kam dei ka bahe tang ka tien ringadon ka mensiam ru bala dangi kwa ban le ke ngi hak ban le halor kata kanong rem bangi ojing tip bagi don kini gibri bakai drugs ki buan menin men menta kasngi ngila penben bangin le chakani ka jaka bat da ka jing ngiladap bandawa nakaliang jo district administration bakadai ban penpra ring ngila ap mentala artayo nadu bangile ya ka joint inspection ringim sim layu i kanu kadang wala ngila persang ban pha message UDC ban clean UDC kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang iba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu kani clip mat ngim sim layo ya kanu update ya luar kata kanong rem nakaliang jo kaseng ngila sim ya kani ka senjam bangin lehi daladi ban penpra ya kini giyeng gi pasyong basang ni ban ong ru itu gibri gi badan tu bakim dai syu ban syong bansa ndai tang menta kasngin re nakaliang jo kasengin budin ru baladaki wan bansa ban syong bansa biang ngin sawan biang sa sisien ban penpra bat ngisngog ba menta kasngin wan da ka bormet tang da kikti tang da kidieng Dahil hakawi pat kasian lada ka sorkar kam shim ya kanu senjam kan ma ba GCB kala ayang lupa mentang ni hajaka dengim shim la pendon kam ya ka ngikwa ban pen kan maru ya ka sorkar balada deyu kun kasi kara lada deyu paradok persna mu jongi lada tamput tang shimitar shiput arput ka sorkar ka bor kantonmen ka kloy ban ra iki GCB ka kloy ban jenrat iki dukan ki jongki ka kloy ban jenrat iki yengsa ki jongki nega jingkeli ka long ba balai pat iki boywe balai pat ikini kibri ki bang nyimtep na kiwan le ayu hang ni ki le iki kambean ki ba fero ki ba penjot ka jat ndi ka jongi balai ka sorkar ka shimpor menta shibanai ban le
Teka ni ka kubor ka basay, siya ka sorkar, siya kibor ki baday pet ikin jaka khantam ka cantonment ngilayo shibun ki report. Baka cantonment area kadi ki jaka ki bapet ka cantonment ki jaka ki babun ha ka ting tra. Ngilet ka to kasngi po mau ba. Ato ka snong badan hang tu, ki dor bar snong nang tu ki ong ingi. Ba kini ki beri ki bayadi. Ki badil hau drugs kim hap hapo ka jing pet jing kwit jong ka dor bar snong re ki hap hapo ka jing pet jing kwit jong ka cantonment bot. Tingi kwa ban keli jing keli bat ban ong ya ka cantonment bot. Balada mo pi pim la ban le ni kam kan mau bagi HYC kanom shong kanom snap ngin sale ke ka don kam ban le. Bat ka kubor ka basay sa kajat benriu kolong bagi HYC nang ni syakmat ru. Kung bangilaong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya ri la jong ngin ri kendong kata ka dengan mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat ru. Nasuban ai kublei ya ki pat ba nong shong snong jong ka jat benriu nyotrem ki ba ai men siam yang ni. Bat hoat menta ka singi ngim sim lakhot iki pat ba kumbang ila pen bana to singi ringi ong ba ini di kami berit ibatang gisipai jong HYC na keleng kabriu nyau trap kila ban pendam om dei na keleng menta ka singi nang wantang ars saus pa dusan spa ngut rela dengi pawan ya borok kari belum kasih bajantia gisipai jong HYC gidon di po haja tingim don ka madu kata-kata kela dengi khot le upat ba kila ban poi di kilak dik balle iu ban le tang ini kami berit re nang ni syakman lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam me jing rap jong pat ba ke HYC kan sakhat ya pi pim dai ban ngoi ni yo ni so thu bagi pat ba kila ban ong babeli ke HYC ke tang pat lang ni pat ba bali sini jaka re ini di tang ni kam berit kan ma ke jing le jong ka jai ben riu kam pat kut ini di ijing sedang ibaret ban nang ni syakman lada ngilap iki beri ke besong bean hapok ke ri ke bi dia ke jongi bat kile iki kam bean ke HYC kan sa syem ke senjam ke bakam ka bating bat kata ke pol lada don kam yo pat ba jong ka jai ben riu ban mi ngin sakhat mangi pi nakaliang ke jongi na du ke singi wasdak nyim syem la songkhan ngilawat ya kidon ke jing om jong iki beri mangisi bai ngisi belai Nrei ngilaya kendu kita gi beriu wat ki keno ru kita gi beriu ki ai da ka jing tho yang ngi bakim sim la sim ya ta ka bai wai ta ka bai lai ti kumba kalong menta kam de ka kamram go jongi ban wat jing tep la da ka de ka kamram jo ka district administration ka de kamram jong ki bor ki badai pet ka jaka la da don kum tau beriu ba pen snabe an gitu gi yeng kamut kita ki bor ki de ben sim kam yo tau beriu bale don hang tu ki don prapo yo ki prapo hadu sispa ti ya kita kat ke bala ngilada ben pen pra ya ki yeng ki jong ki bon ki yeng ki badon hang tu kim don beriu ti ya ki yang ibom don beriu ngila pen pra bat kumbang ong epi ngim sim lakta ya ki beriu ki basong basa ang tu ki don ki beri ki basong basa ngil ailat iki bakin sei ki tiar gitar ki jongki ya ailat iki bakin mi nang tu kajaka da ka baong ru ya ki pat bakim dei syu ban wan thai ki so thu bakin ki beriu ru ya ki so thu baki song ki sabe a nya tu kajaka tingi kwa ban ong ru ya ki sobhami da ka basong namari phim kwa ba satangkan nu ars ngilai ngila da ngilap ba pisong pisa biang ngin sawan da ka bor ba hata ka pol da kami kanu ka jingja ka sofi ngatharai ka jing kli kam de yangi kan de ki bor sarkar kan de ru kitu ki beriu ki bale persya ke ka bangi ngila pa i kumba ka ki bor sarkar ki don bentalang hangini ki kam ki ba le bean bat ka baar galong ba ki bor sarkar ki jongi ki nongelam ki jongi ki sim sting palat ikinu ki kam ki ba yatengku bat ki beriu ki banaba ngimtip kala bandai ka daw ba ki de ki bot bang jongno ngimtip kala bandai ka daw ba ka jingmi na ka jaka kapisa ka bami na ka jaka ka babon lesi kala bandai ka kibor sarkar na kibor ki badai pe itu ka jaka ki don ka jingyo nong na ka jaka tengi kwa ban kren na ka basya ngin kwa ban yakta ya ka kam ka sarkar kale na kamle re ka kam jo ka HYC la na kalap ba ki don ki jingle be anya nu jaka po pu sam jo ka beriu nyutrap ngin le ka bodon kam le ka sarkar ka igarai ka bakala ban sim kibor pulit ka igarai ka baki gila ban sim ringi ong tanggawing isaw to ba ladang iyang banyada ka jong ka beriu kumbang ilaray ban syakri la ka jong ka beriu da ka bang isyem ki kintin kular ki kintin smai hakmat nong bu nong thau hakmat jong ki khot jong ka beriu ya katangin pendap ngimtiang ngimri ngilale ya ka kam ka ka badai ban le ka syong sa ka sarkar ka iba ka de ban le balada ka kaya le kum kini kam ban ai men sim ya kini ki poi wer ki poi poi hap ban syong ban sa bean yang digari jong i ban le ki kam bean ba fair kan ma ba ke HYC kan nom shong klik ti bat kan pen i de ki kam te hey mana ba sim tu bersel चलो भाई अपना गांव
आपका बात घर में बोलो इधर बना दिया इधर बना दिया ना हम लोग भारत सब इसको दिया ये दुकान भी तोड़ना चाहिए ये दुकान भी तोड़ो आप करो हम लोग करो